U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka sngi Saitjaiñ u la plie paidbah ïa ka ïing dorbar shnong Modop Nartiang kaba la ap khmih lynti la slem bha bad plie ruh ïa ka ïing skul bathymmai jong ka Nartiang Modop Government LP School. Da kaba khot ïa kane kum ka sngi kaba kyrpang ha ka history, u Bah Dhar u la ong ba ka shnong ka la ap jan 160 snem ban ïoh ïa ka ïing dorbar kaba biang. U la ong ba ha ka MLA scheme jong u na ka bynta u snem 2024-25 la mynjur haduh 45 tylli ki project ban tei ïing dorbar. Wat la kane ka lah ban i kum kaba rit, hynrei ka long ka program kaba ki paidbah kin kynmaw sah. U Symbud Myntri Rangbah u la ban jur ruh ba ïa ka jingtei ïa ar tylli ki ïing skul ha kajuh ka thaiñ kam long kaba suk, hynrei ka long kaba donkam namar bun ki samla pule kim lah ban pyndap ïa ka jinglut ban leit pule sha Jowai ne Shillong. U la pynpaw ruh ïa ka jingbun kiba ïeh noh ïa ka jingpule hadien ka kyrdan higher secondary namar ka jingduna ki jingtei bad ki jingeh pisa ha ïing ha sem. Kumta u la ong ba ka sorkar ka dang trei shitom ban kyntiew ïa ki secondary bad higher secondary school ha kylleng ka jylla. Ïa ka program la sdang da ka jingduwai na u Reverend H L Pale bad ka jingrwai pdiang sngewbha na ka Modop bad Kper Myrsih Village Organization. Kiwei pat kiba la ïadon lang ha kane ka jingïalang ki kynthup ïa u CEM ka JHADC, u Thombor Shiwat, u SDSEO ka West Jaintia Hills, u E Synrem, ka head teacher ka skul ka K Thubru, u Waheh Shnong u D Dkhar, u secretary ka dorbar u Y Lamare, u advisor ka youth u H Khynriam bad u chairman u T Phawa. Tang 164 snem. Tang hynrei 164 snem u ïoh ïa ka hall, ym toh u suk. U ïoh ïa ka hall hynrei ym toh u phi no sang ïa brem phi te. Ne ba ka lu snem ïa ka 2024 25. Ka scheme MLA ïa nga toh haduh 45 tylli ki shnong bakla ïa scheme o. Dukat shuwa ïa hall. Te u ïoh ïa ka community hall toh u suk ne ha ka mang ka jingsah ko jur. U thied ka chnong ïa thaw mo, u chna ka pli ïa ïa u toh u suk. Hynrei khadduh khadba ïa ka jingkylli. Ite wa da urlong, wa da urlong kine ka kam ani. Ban man kine ka program u ko khim ba hei sngaw ïa u hynrei nga sngaw hei sngaw ïa u chnong ngan ka program u sa jingkynmaw. Man ne ko ne kynmaw khamtam ïa ki pateng ki pajak khamtam daw hei daw san. Ha kane ki por, ha kane ki bnai, ha kane ki snem ïoh ïa kane ki dorbar ha ka jong ngi ïa ka chnong Modop. To ïa ki school building na ki por shi por da wai. Shibet da wai da ADB snem lyndet. Ter ter kam ko nang wai da ADB. Te kane ïoh ba ka chnong ngi move ahead from time to time. Te sngaw sarong ïa ong na kane ïa ong na ka ïa pro ko bini le. Mem ong bini ko bini temu ïa. Khlem da phi jan ka skul mi ko kmai, mi ko jok. Hane bun sien ju ju khamtam i hanong ko dong i. Ka sorkar i bu e kat ko ni ki nonghikai ni government. Hane bun sien i di share i, di pyndap lang i na ka chong na ka thaw na ka funds. Kata ko tiap man na ki shnong. Suki suki piu ka skul ni ka education sector ni ha man ni ki nonghikai. Ni ba dun ni sorkar lam to usuk pyndap ni. Nai dun ka chnong lam to usuk kan kami ka teamwork. Te na ka liang ïa nga ka wa ni ïong phi, ki wan ko ni ko cha ko ti jan ko ïa. Naduh 2009 da man ka u MLA ka thaiñ. Jan kynmaw phi ka ADB building da nga wei. Ïa phi ka juh hi. Ïa ka thaiñ na te ko chung le. Nga ym toh u suk wei ha ka juh area ar ka school building he. 50 na ha ki por. Hynrei shi mynta ko bi ban toh kani area man u center ri chnong rok chwa ta chru stadium le. Ne te daw sngaw kamai ar sa ko to ar sa ko dukan ko ngai le ki dukan ko dok na te ha to ngi di bi funded ha ki por. Hane ki ju jngai ka wa ne di em kam ko ku ye ke thaw. Khana mo ki khon ko dok ki khon ko dok ngi la ki lai che jwai ni sula. Ka yi ki problem ko ni che bi to. I leh jur ka drop out student. Neibhah haduh klas 10 ka drop out ngam bun ko. Haduh klas 10. Ko neibhah nga ïoh skul ka mula pynkan shnong. U chem ri to ha higher secondary bun sien to bun ka drop out. Ini u ju klam ni kin man ni program hoi to education department. Neibhah man ka klas 3 klas 10. Bun ki jingeh duk lai 11 duk lai 12 ri. Em ka problem wa hynrei lai sa wa ka bai skul ïoh i. Hynrei ka bai ka ri ïoh. Em ka ïoh ka bai ki pa ka bai skul ka bai ka ri ïoh i hynrei u sa i wai ïoh. Te nai te da ka sorkar em i ka mission ko pynku kyrdan. Kat ko man kat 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 ko man kram. Hau snem ïoh financial year. The focus the government will promote, will support ïa ki secondary wa ka higher secondary school. Neibhah ka u man drop out. Neibhah in terms of LP UP the bun ri ïa ka school building ka tam 2500 tylli to improve in terms of new construction, in terms of upgradation, in terms of repairs. Ha kine ki phra tylli ki snem ka lai. Spend ni ha education department ni ka hajar hajar klur sorkar. Hynrei kata lam po jong jong ni ba kat dang ni ka CDM ka pok dang bun. Dang bun. Em wa em i classroom duna i khynnah skul. Em wa biang i khynnah skul duna i nonghikai. Em wa bun.